Mukhla Raij Upper Primary School, West Jaintia Hills District, ha ka 30 tarik Risaw, ka la pynhap pyrda ïa ka jinglehkmen dap 50 snem ha madan Thad Mukhla, hapdeng ka jingiphuh iphieng ba la wan sakhi da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, Bah Sniawbhalang Dhar, u Myntri ka tnat pule puthi Rakkam A Sangma, Bah Wailadmiki Shylla, MLA bad ki MDC ka JHADC. Ïa kane ka skul la sdang ha u snem 1974 da ki san tylli ki shnong ka Raij Mukhla ban shakri lyngba ka jingnang jingstad. Ha kaba sdang, la don tang 15 ngut ki khynnah, katba mynta pat ki don ym duna ïa ka 700 ngut ki khynnah. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, uba long ruh u dkhot ka SMC, u ong, ka daw ba pynphuh pynphieng ïa kane ka jinglehkmen ka long ban ai burom ïa ki nongseng kane ka skul. Namar lada khlem ma ki, ka juk ba mynta kan buh jingeh ïa ki kmie ki kpa ban wad skul khun sha jngai, ka ktah ïa ka leit ka wan bad ki jaka shong jaka sah. U ong ruh kane ka skul dei kaba wanrah ïa ka jingïatylli jong ki san shnong ki bym ju ailad ban rung kano kano ka jingïapher jingmut hapdeng jong ki. U Myntri ka tnat pule puthi Rakkam A Sangma u la ong, ki briew ba la pass na kane ka skul kiba la sakhi mynta ka sngi ki la long ka nuksa ïa kiba bun namar ki la long kiba jop ha ka jingim jong ki. U ong ruh ka jylla Meghalaya ka dei kaba la kyrkhu kyrpang U Blei lyngba ka jinglong jingman ka mariang. Ka jaitbynriew ka donkam ban pynneh pynsah ïa ka khnang ban tip ka pyrthei, da kaba kyntu ruh ban hikai ïa ki khynnah ba kin tur shakhmat khnang ban rah ïa ka nam ka burom ka jylla. U Kongsan Bah Sniawbhalang Dhar haba kren, u pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongseng kane ka skul, kumjuh ki 15 ngut ki khynnah skul ba pule ha ka por ba sdang, ba mynta ki khynnah ki la don ym duna shuh ïa ka 700 ngut. Bad kine kiei kiei baroh ki urlong dei ba ki paidbah nongshong shnong ki trei shitom na ka bynta ban pynneh pynsah ïa kane ka skul. Shuh shuh u ong, ïa ka spah ym lah ban rah kat shaba leit, katba ka jingnang jingstad dei kaba lah ban rah kylleng bad ka bym don jingkhia ei ei. Ha kajuh ka por, ka jingstad ka lah ruh ban pynkylla ïa ka pyrthei. Ha kane ka sngi la pyllait paidbah ruh ïa ka souvenir Golden Jubilee ka skul ba la pynkup burom ruh ïa ki nonghikai bad ïa ki nongseng ïa kane ka skul. La pynphuh pynphieng bad pynum mynsiem ruh da ki jingshad bad ki jingrwai ba sngewthiang. Ka jingkyrpad ïa baroh ki paidbah sngewbha kum ka dak ha wa burom i ïa ka Westerly Syngkon to felicitate the member of Jaintia Hills Autonomous. Please, a huge round of applause. Therefore, unity is strength, passion is success. Nga ju pait ka nuksa ïa u Honorable Chief Minister yong i. Sngewbha em ïa u wan ne, tang ban batai ma wai la dei khublei u phi baroh. U Chief Minister u Sir Conrad K Sangma u em katne yong the state of Meghalaya. U bru wa duna i ktien nang wa dap i kam ba chi khmat. U te u Chief Minister u ïoh i kat ka man ka. Tang da pait di u klam u social media. I mem le i le. Hanai du i ka khana i bi. Ïoh ko apai u thla pala du ban u thla. Ïoh ko wa u khlan pala du ban u khlan u khana i bi. Tang wa ki kam ko bhai ko sorkari em i man ka sien ki por ki por ne bynta ka mut pynku khamtam ki state ko maya ki ïoh i. Kam u sar ka rakam ne ni da pramu. Nto u pynrok i phi. Da ki hajar hajar klur ka budget er mat ïa ka education department. Nei ba wa use ke dang em kam ki infrastructure wa ko wa u em i upper wa ki bikon ki state he. Phi pait mi ki tu ïa ki surok phi rah lama ïong bom sien. No problem. That is a part of democracy in the state that we are living in as of now. I men ong i mut perfect ïa ki liang ro. Yes, we are trying. Ïa ïa mi tong pher tang wa em ki machine u kreh ban ta state ïong i. Kat 1000 tylli ki additional classroom da sanction i ha kini ki snem u da lai. Kat wan tylli ki jait kur improve ïa ka education sector la khana i bi da bam ko ïong sngi. Hangne em pher sngewsih wong sket. Ngi u pynbiang kam kwah ki khon ki long kam ka state baroh hynrei. But anyway, we are trying our best up to the mark that as possible as we can. Te kat na kata ka daw ne man ka blessing ïa ka Mukhla Raid, ka blessing ïa ka area waroh shini wa. Ine pyrkhat ïa nga u MLA u hynne ki por ki por u Chief Minister. La kat shuwa man le u pyrshang ïa u tynrong tynrah ka skul ha kata ka level u poi ka one of the best college one day. Dem lypa ka man jong khnai. Ine te wa jok klam i kam ki MLA wa problem no i ki. Wa man le ki dong kwah ku seng skur. Man le ki balang kwah ku seng skur. Itu pun problem ko. Man a chubo ku nuksa kam ha Mukhla ini. Lada em phi san chnong em phi khyndai chiphaw tylli ki skur. Hita concentrate ïa kane lem ïoh concentrate. Ha ka jong ka jong lang hini waroh ïoh phi. Bun ki student, bun ki student, bun ki enrollment, sorkar rap chluk rap em ki khyndai ïoh rap mana man ka jong. Hynrei sei ni la kwah khana. Saw sarong u tip ba kane ka skur ka pynlai da ka chnong. Da ki phaw tylli ki snem. Hardly 5, 10% ïoh ïarap sorkar. Em ki student no 700 ngut duna, mem dep ka skur chnong ku ïoh pynlai haduh kate. Congratulations, congratulations ïa phi waroh kam long phi waroh. Nga dang mut dang 200, 300, 400. Dang ne ti ba bia haduh 700 ngut duna. Don't worry, you are the winners. Ine ka government, ka memorandum da place mynne. Dep ka gambigri election duna ka usar u CM yong i. Ïoh pyrshang waroh ïa kine ki jingkwah yong i. Mong ïa waroh u leh. Kam usar kam ni. Pia ïoh ri kman i set. Em katto katne kudam kam palat. Ïoh pyrshang u discuss. U approve kat wa cha cha kmar khnang wa. Ïoh rap ïoh ïarap ka bri ka chnong. Ïoh ti na ki 700 ïoh poi di hajar student. Ha ki sngi por da wan. Na ka liang ïa ngam kwah da klam bun ten ne ba da u peng security meeting strong da stem ri chong ki paidbah. Kwah wei ka message du ka wi. Ko chau chong wa. Kan mo. Ka Mukhla toh ka chnong u rem ka burom na ki por burom. Unity ïa leh wa wan biri burom na ka por ka por. Nto du em nong ni khmat, u man di ko stad ko tip. Ïoh man di ko dap ko biang. Ïoh man di ko em akor em salon. Ïoh man di ko tip ko tip lai. Ham pat ïoh duna ki no kulai chnong no biang lut. No one is perfect in this world. Lada em ka wan wan ka lapses. Ka duty ka phi ïoh kyntu lang. Ïoh ïoh ksok ti lang em tai bhai men em tau chke u post ki lang ka chong ïoh phi. Lada em ka negative mindset, lada em ka negative thoughts, lada em ka negative ïa ka wan ka wan kum ïa u leh, we will be reaching nowhere, we are the loser. Te katba kam te, ka man ju ïoh bi man bi ki bru ku ïoh jngai di mynta ka lawei. Nga em ka confident jan, ka Mukhla Raid pynlong waroh ka wi, ïoh luti ïoh ku chi ki por chi ki por. Nto do education sector, ha ka liang waroh sector, ïoh mani, ka chnong ku jop, ka chnong ku phong ku pheng. Ni ïoh ïa 25, 30 ngut ki star player ku mi ni ka skur. Hynrei next function am jan ïoh ku tip chuwi dang bun chuwa kso ïa ki different position in different sector, ha government ne ha ka business sector khnang wa ïoh man ka chnong ni ko dap ko weng. I wish you all the best. Ko Blai kra ru kyrkhu ïa phi. Ha ki wan ko phi ang nuk ri matai bha ïoh man ka chnong ko maya ïa ni. Ko wa jop da kini ki kyntien. Khublei chibun, khublei, khublei chi hajar wa phi waroh, khublei chibun.